Yaro itrai teh ni kapur kuat ban ra shapi wei pat ka jikai bat kata galong shapang lai tli kiei ki ba kjap no ya ga jingim jong bangeit kiei kita tong ni pe ni kapur ha gospel ju lukas kala nong ba pra la tu english pang ka parsi unong bat bat ha ka ni ka parsi le tu shpang usumbai bahap apeng dingsya ba laong ba kini dingsya ki kjap no ya utau sumbai hadu ba umla shu ban sei kiso ki badai biang dia tong ini pet menta ki kita ki bakjap ya unil sembai kini ka parsi ka tauru ya ga jingim ka jong ubangen ban skutu e kene tong in pule na do dekat ka basau hadu dekat bokra gospel lukas no bokra dekat basau do bokra Lari people yang tu pisham ketin di belai kaun teh habau pajba bubun le wan lang bat bat le wan ru hau kiba na kisnong baro ula keren da ka parsi unong bat ulami no ban bat yu sumba jong u te kat ba udang bat don ublaha baru lenti te la yu rot yu bat kisim beneng le bam du yu wei pat ru ulaha halo mausiang te haba udang shumi ula yap rengkiang na ba yo jing sengam wei pat te ulaha pedeng ki disya te kita kisya kelia mi lambat kelia kejap ya wei pate ulahap ha ka kendo babha bat ulami bat ula seso shispasha habau lo ong yakine ki ru ula perta ubadon kisko ban sngo to un sngo hani yu jisu kran bat we tu it ka parsi shapang uta unong bat yu ta sumbai laong ba uta unong bat ulai ban bat ka bodong bat don ta sumbai belahap apa Rolanti dan sumbai berhab jaga mau dan sumbai berhab disya mau sumbai berhab kendau ke bah hak dekot ke bahnyau dia tu sepang tau sumbai berhab hab pedeng disya kumta kini kisya ki kejap no yu bat kumta umla ban seso bah orang ketien jublai tong ini pet susu ki kini kisya bat kitau ya ka hak gospel lukas kalau mau prad khat sao Jisu batai panggali parsi jong ni nongban dagba uong uta belahap apedeng ki disya te long kita kiba juya sngau te kat ba kinang penlet laki sengi kerta la kejap yaki da kejing khuslai ba ka spa ba kejing skubha kan kejing im te kim sei kiso kiba i bha kat kum kan gospel lukas pralanong khat khat sao ngiyo i yaki lai tli ki bakjap ya ga jingim jong bangeit ka benengkong kadai ka jing khuslai kadai ka benengkong ka ban kjap ya ga jingim bat ka jing long mensim jong bangeit pinsyam ubriu anda haba ka jing khuslai kala ban yu onum kwa shu ban lei wat ban bamandi ban somban sai onum kwa ban syakri ubleru onum kwa undan kata jing sungut hat undan kata jing sungut jelap on super khat ya kata kajing syam ke kendu ke jingim ke jong kajing khuslai ke laban wan hikiru kom ke bepe don ke khuslai nama ke bom dap bom biang don ke khuslai nama ke jingpang ke sitom nama ke jing ke jing kendu ban nak kita ki ke bom la ban penhon ke jingim ke jong ki khuslai markan ke jing khuslai ada ubriu ailat ya kini kejing khuslai kumta ni kejing khuslai ka kejap ka yai kejap ya kejing jong kumta umla ban san kumle ban san kumta umla ban seso kumba udes ban seso dia berkata jisu ong wat khuslai pang kejing wong shu uta ubada khuslai ubala ban pentam sipru yala karenyang pen i hne ba kejing khuslai jong i kamla ban tau pertai kejing khuslai kamla ya gaban le lani ban pen bahai ka wanra pen ban ya ta jing sniu bat ya kata ka ba kjap no ya ga jing ba jing lo mansim kumta kum ki benget ngim dai ban khuslai re ka ebn ka man le ka long pentip ya kata ka jing don kam pentip ya ta jing jong pi baro sha ublai upo wa stish philippi la na basar khat ba nriu wah hak baro wat khuslai reda ke jing duai ke jikar pat la ke jing aingu to pin pentip ke jing pat jo pi baro sha ublai ka ong te ka jing suk ke jong blai ba palat ke jing sampang jo pi baro kan ri jai ke to no ke jimut jo pi hau kris jisu kalanti ba bahai ka long bangi ke tu ko no ke jing pentip ya kata show trai
berat yang jing kuslai baro show try ong kaktian jublay next team na kong di petrasan lang nong auto berat show try yang jing kuslai pi baro nama bu try kan ulawan kanang syari ke pertai ban shimno ya ta jing kuslai ke jing snosi jing baro ong kaktian jublay ka kitab jung isaya ke nong pesan pula mat syur ringi pen ka kaktian jublay na ka gospel du matias riu la nong dekat alpusan lai pusau jisu pen I bakum ki bangeit ngim day ban kuslai wong ba to khmi thu ye ti simnang ki bom bet lene ki bom lum ki thiar re kumno ba ublay pandap ik jidan kam jongki pakum ta wong pir wat nam kuslai ki eben kam le long ngai shania ha ublay kum le kran shakma namara dingi ai lat ini kuslai kane kan jap no ya ka jingim ka jongap jongpi kum ki bangeit kabar ke ba kjap no e jingim jo bangeit ka de ka spa hang teng la pule mene ka tin jublay jisu ong ka spa jo ka perthai ka kjap no ya ka jingim ka jong uta ubrio la de ka jingim jo bangeit pisham bon ba ki brio haba ki la be e ka spa kin klat bet man shakri ublay kin klat no ublay amar kim dan poshu bat ublay dan poshu ban duai dan poshu ban pule bible ada duai ru la shu duai taman dap kan yam kurukom la shu duai kerki am habalai am ba habbe no itaka kam ka jam habbe no ya taka jing lik bespa ka jongi kum ta ladangi pen melian kata kurukom kata ka kejap no ya ka jing long men sim ka jong ubangek den mas katau Solomon wong wat ai nga shibun ka spa yo bangan klat yame ubriu la do ube e ya spa un klat bet yo blai den do daw to in ker na ka ta jing khusla ya spa hoi ngin kamai ngin trei ngin kta pat kumta nginam klat ru ya ublai teng ondang ngila be plat ya spa komo ong pi ngim dan por suban syakri blai kata ka penlong ski bagi jing long sim jengi kanang hiar kanang kejap kata de ke bi na ka dikitin ka jong uplay mi peru ka kitab chipen pau lo nong balai de khasan do khat new mi spang ka balang po lo de kaya kani ru ka balang namar kata jing best pa jongka namar kata jing snodam jing snobiang jongka kam snodon kam shu yo uplay komta kani ka balang kalaman kriat hado ba kata jing sim jongka kala hiar hado kata kala penlong bo uplay haban maha mi de ya kani ka balang ban ong ba nga itu ganyi ke jing le jong pa ba phamlong ko shit lam ne ka kriat ang ra kwa dik ba pandalong ka kriat la ne ka ba shit ba phalong ka bushus a ngan soprino ya pa ong ublay ya kani ka balang kumpa kumki bangeit tonginum sube tang ya spa daga bain klat no yu ublay in train kta ring kan mau ya ublay kan mau yu no thau mo ka tien ublay kabalai ba khatu ka kjap no jing jo bangeit ka jing subha perthai ka jing subha perthai ru ka ga wei ka kjap ya jing jo bangeit si sin ba ubriu la I ya jing subha perthai un klat ya ublay yu anis lai ong ba uta ba I ka perthai dan shu ka jing I ya ublay la ne ka jing I jong blay ru kam dan shu ha u si ti yu anis lang nam ka ba ar khat khasan yu anis ong pi wat I perthai lam ne ki e ru ki ba ka ta ka perthai ada uno ru I ka perthai ka ta jing I ukpa kam dan shu ha u yu anis ong ba pi wat I ka perthai na ma ka jing I perthai ka jingai no yani na ublay mudur kat utemas ubriu ba shakri ublay train kat baru absor po re anda kata jing I perthai la yo rong ha u kwa shu ban shakri blay kwa shu ban ya ban ya train kat baru absor po ula kan ria no ula khlat no hakstisha upelamon planong ka manakong khat alpusau la ong ba utemas ulong ulok be trelam jonga ong po re haksti ba a jong timothy kalnong ba sau khat kanai shpo la ong ba utemas ula id ya perthai bat ula ino yanga ong absor po ubrio anda ula id ya perthai uklat lot wa di parlok bi chu train kat bat u kom ta ka jing khat da ta jongi kom ge bang kalong tongin ker na ga jing id iki jok perthai ka tarwa da ki jing tarwa ki balai phujai ki jongka hanrei la kumno ni hap ye ban ka mau yu nong thau pat kum ta da ka bangin nang id ya ka perthai hadu bagin klat no ye bi shakri yu lai
kata ka jinglong kan penlong ka jinglong sim jengi kan her bat onang kejap inam la bat so kum ki bangai kum ta ka jing khot kalong nag bata jengi iwai piwai to nginam kuslai to nginam be tangi ka spa to nginam be tangi ki spa pathai to ngin shakri ya oblai dak to anu to kum sim ka jingi paru blain ko khu yangi iwai piwai paru hari ko